Kakasi Students Union KSU East Jant Hills District Union kalapha jing tho shaw Deputy Commissioner ka East Jant Hills District Ushivansh Avasthi IAS ban pen pau ka jing sngokya ha ka baydeb ka jing menjur bala ai dangshan ban tei ya ka temple ni ka Jaka money Blei ha ka Jaka Sorkar ha ka jing tho ka seng kala ong bakala yo jing tep bala ai ya ka no objection certificate nak banta ban tei ki temple jong ki Hindu ha ka Jaka Sorkar ka bahe Suns Park square foot hajan umot jong wo kyang nang ba ka badan hajan jong ka office Deputy Commissioner ha kliriat lamang ru sa ars pa Sanpo square foot na kabantaban snaya ka pankhana laong ka seng ha ka jingtho balasoy do extremely n suchan u president but quilness s suchiang general secretary ha ka pratre unaitung arja arpusaw ka seng kalapan paw ka jing pursya ka bajur ya ka ningarai but ka kentu ban weng no shi sendan ya ka NOC but benrap bakam long ka badai yaw nu ubriu ka kunhun ha ka imlang sa lang ni ka seng niam ban yo jingbet ban pendon kam ya ka Jaka Sorkar na ka banta ki kam niam ni ki kam shimen ka jing ai lat ya kum ka ni ka jing pendon kam ka penlong ya ka nuksa ka bala ban wan ra ik jing kerpat su ban pendon kam ya ka Jaka Sorkar daki kunhun boper haki por ban wan ka barla ban kata jur ya ka jing bha jing miat jong ka imlang sa lang laong ka te ka jing tho kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrei ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi manda ngi dei ban sgau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni am ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi nila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrei ba uni u khau 45 don jiga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ke jajingpa ka Sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya ka met knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya ka met but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka Sorkar kalapan mi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka Sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya